Kane ko video kan de ka balangkot handre kan long ka bakong san ya phi ba phin tip ya kane. Lada don nap deng jong phi ki batmu ban long YouTuber lane ki content creators kane ko khubor lane ka update thamai kan long ka bas new tam ya phi. Namar kensan kane ka YouTube kala pan mi ya kane ko khubor bas new tam ya gitu ki batmu ban channel ban kamai ha kane ka YouTube. Anda kila pen kam ya kata ka update thamai kanang bu jing arsha ya gitu ki content creators thamai ban yo join YPP kata ka YouTube partner program lane ban monetize ya ka channel jongki ha kata ka updates kane ka YouTube kan saper king arsha ya kata ka eligibility criteria lane ki kondon ban yo monetize ya ki channel thamai kumba phia tip ha gitu ki kondon barim jongka ban yo kamai lane monetize ha ka YouTube Pinha ban pendep ya kita ki eligibility criteria lane ki kendon ban yo join lane ban monetize jaga channel. Kata baya kita ki channel ki basna da ki long video lane ki video bajrong kinha ban yo minimum 1000 subscriber bat 1000 kenta ka watch time hapo ka likes pa 100% sengi. Bat ya kita pat ki creators ki basna tang da ki shorts kinha ban yo minimum 1000 subscriber bat 10 million views ha ki shorts jongki hapo ka khendai peu sengi. Handre ha kana ga update semai kana ga YouTube kala penhe arsya ya kita. Nadu kasi trik jong benai fame arajar apunnya kan satrik kam no kanaka kendon batmai jongki. Tekino kino ki channel ki bakwa ban kamai lane monetize ya ka channel jongki kinha ban yo 1000 subscriber bat ha ka jaka jong ka 1000 kenta ka watch time kila penhe syaka 1000 kenta ka watch time. Bat kata pinha ban yo hapo ka likes pa 100% sengi. Kata ya kitu ki creators ki basna ya ki long form video lane ki balai minute channel bat ki ba record daki horizontal mode lane ki balong kum ki nemo kita ki jat video. Bat ya kita pat ki creators ki basnatang da ki shorts kinha bandon minimum 1000 subscribers bat ha ka jaka jong ki 10 million views ha ki shorts hapo ka khendai peu sengi kila penhe syaka 10 million views hapo ka khendai peu sengi ngayo i bawat tang da kitu ki criteria barim jong karu kidang bun ki basem jing ban yo ma ban pendep ya kita ki jing don kam jong ka handre onda kila pentrai kam le ya kana ka kendon bathma jong ki kata haka sitarik jong benai Februari arjar apun yo tekan nang kam susu ya kitu ki content creators thamai ban monetize jaga channel jong ki Teka adwas jonga ya kita kibala jan yo ya kata ke 1000 subscriber bat ketu ke 1000 kenta ke watch time saya tresi tambah bapin yo ban monetize ya channel jong pi haswa kata ke terik baki labu Namar hadin jong ketu ke sitrik jong benai feb arjar apun yo pinap ban yo 1000 kenta ha ketu ke watch time bapin yo ban monetize ya channel jong pi Tekumta ya tresi tambah bapin yo ban monetize haswa jong kata ke terik te ya kita pat kibala monetize ke channel jong ki kila ban ya long confuse kan jia ayu ya ki hadin ka sitrik jong benai feb arjar apun yo ha kata ke benta ka YouTube kala pencai bagi tu ki channel ki bala monetize haswa jong ketu ke sitrik jong benai feb arjar apun yo kinom syak ta eru kin ya kamai bet kumbaki julong Tang kitu ki bampat la monetize haswa jong kata keterik kin syak ta ha kata ke kendon batamai jong ka YouTube ha kitu ki ki criteria jong ka ki bangi khot ki half monetization kin ya ne kumbaki julong kim don jingkela lane pentamai kata bakin don kam ban pendep san spa subscribers bat la hajar kenta ka watch time hapa ka like spa 100% sengi lada day daki long video Bat ya kitu ki creators ki basnatang daki short spot kin haban yo san spa ngut ki subscribers bat la million views hapo ka khendai views ngi kita ki de ki half monetization dan kita ki fund funding criteria ya kitu te kinom don jingkela kin ya ne kumto ya ki bala ban pendep ya kitu te kila ban yo ya kata ka half monetization lan kata ka fund funding kum ha ka ba yo pisa nagi funds leng ba kita ki super chat ki super thanks nang ta ki shopping Handai ban yo pat ya kata ka full monetization pat pinha ban pendep ya gitu ki kendan thema jongki kata ba pinha ban yo 1000 subscriber bat 1000 kenta kata ka watch time hapo ka like pa 100% sengi kata ya gitu ki basna da ki long form video bat ya gitu ki basna da ki short pat kinha ban yo 1000 subscriber bat 10 million views hapo ka khendai views ki Taya gitu ki bumper la monetize ka channel jongki saya komen hang ne harum karno pila yo subscribers bat karno ka watch time pila yo tementang athara lang ba kana video balangkot jonga Kala ajing mento ya pi ban tip ban long aware ya kata ka rule thema jongki lanega kendon thema jongka YouTube khamtam ya gitu ki bathmu ban long ki content creators lanegi YouTubers tesnga ba share ya kana video sya gitu ki parlok jongpi ki bathmu ban long ki content creators hakana ka YouTube telada pisnga ba phi ajing mento na kana channel kum haka ba yo update sya phangki phone bat kiwe ki tag updates tesnga ba ya like bat ya share ban nang ta subscribe lada pimpat de ban subscribe tengen syam haka be pat ka video jonga kublesipun